Neutrap Youth Council HYC sengkeme harengkat ke inquiry team jaga tenat housing jaga sorkar jela mentah kasi artarik jeliu kala penlong ya ka join inspection ban jurep benia ikitin sop yeng halang kerding lum pira ha go down jaga tenat housing. Habakran cegi lat pathai kubor nakaliang presiden jaga HYC ba roiku parsenrem ulaong ba kumba kaseng na du kasngi basedang kala dawa bade ban pit benia ya ka rukom sa nakitin hakne kasngi bala jurep la thau ya kapenkyang kalenter jang kitin la lap biang baki biang katba la lap baki biang katba ka jingrben kaduna ya ka bakatanat housing ka betha ban penpoitin uloong ru ba das ngohun ya ka jing penpoitin ka company bala ai da katanat housing la benrap ru ba ha ka jing shisha wat ya ka jing khia jang katin ru de ban pentikna beberapa kelaban itu orang kena restriction dan nakaliang bajongi kum keseng din mengilabu betul ka jing ujor ka office jong minister in charge jong housing department ngilai yo jing tip buat minister in charge la thung ya ke inquiry team teman let aman na ki jakang ki block buat kumju ki go down ka housing department ni po khasian janti hills tementa kasngi de kasien ka ba ningkong jong ka inquiry team ban let tokit hapo ki go down buat ya ka ba nakaliang jong ki la pentip ru yangi ti hadin mangila yo jing tip menta kasngi ngila awan ni po lang kerding ni ka go down jong housing department ban wan thau ban wan pet ikini kiten ki badon ni go down kat kum gajeng ya tu jong ki officer ki ong ki kini ki ten ki pelapoi yang dia po go down ki ten ki bala I order kat kum betuka work order jong senam arja aku ti ye kila persang ban thau ban wo ya ka pengkiang ya kalenter jong kini ten kum jur ya ka jeng reben tinaki deki 4000 tli ten ki badon hang ni la sei kum basan tli ten naki jakabu ki ba fair naki lot ki ba fair hadin bala thau ngilap ba kani ka jing reben jong ini kiten hot ka jing he ka pengkiang galenter ki biang ka jing reben jong kiten bat bun ni kini santli kiten lightly na sautli kiten ka jing reben ka jong ki ka dei sau pho hadu sau pho komut ba kamdon sau san bat ka jing shisha na kaliang jong seng ngilak kwa ru ban habaki wan ban thau kani ka jakang i kwa ru bakin thau sunda ni ka jing khia amar kat kum ka jing sau thu ka jong i kini ki alloy aluminium alloy ki bang ki tin ki bamanta lada fishim ya ka jing drong ka ba khandai praput ka jing yar ka ba prapo cm la ne praspa kumju ka thickness la ne ka jing ban ka ba sausan ka jing kya ka jong ki lada fishim shi ki ong shi bundle la ne khandai tli ki tin ki bawan shi bundle ka jing kya ka dai bandai san pho kilo ki khnai tli gitin dei kat kum ka jing so tho jongi kini gitin gi badon ta ka jing khya ka jong ki kanom poi san pho kilo na mar ka wi pa ko wi gitin ka jing khya jong ki ka dei tang lai point reu do lai point nyo kilo te ngiso ba kani ka specification ya ka ba ka sort la ka housing department ka ai ni supplier kami hab berkata ka jing mat jing tip ka jongi la ne ka mat ka kitin gi badai banlong ka jing khya ka jong ki ba ka jing rben ka jong ki koi ka ek bang smoke khya na ka jongi hot ni so tho ya ka jing ya fair namar baru si kata kisnam ka sorkar ha ka sam gini kitin ki longyeng ma gini housing scheme ki sam da ki CGI sheet mut ki galvanized iron itu ba kham khya lada fira e ka sausan ka khya bahan re gini kitin ki bamanta ki aluminium alloy ke ba ki sting tenre ke ba pensngau khya yangi galong ba nagini sau bat santli gitin ki bangi thau menta kimlong uniform lani kim ya hab thik kata ka sausan telada santli gitin naki ki bat dagi 4000 ngilap ki don hadu lightly ki bombiang kata kajing reben telada fi perkhat ka kajing bu order lani ka jing thiet jong housing department ke bada ki lak teli gitin tina kat nu teli gindon kita bukum kita gitin ki bomdon ni kata specification kepada sausan telada kamdon ni ka specification ke basau atau kamlong pat kajing du nong ya unong thiet ka umut ba ya ka sorkar bukum jur yo pat ba na mga pisa ka jongi ba bangi thiet ka tin ka basausan ki poi man ki gitin ki bomdon sausan ki bedan tang sau po sau poi bukum ta ter di kata ka jing lap ka jongi mtasngi banang ni syakmat kaladon pa ka schedule ya ka ba na kalang jong inquiry team kalabu menginlet keleng ki block bat ki housing go down ki badan po khasi we jantia tingin nang let namar ki video ki bangiyo ki bangilet ban pha ki dikhat ki de na po
napo nong stone napo mau thar rashan mo kumjur napo sora tingin lek knang kini gi jaka namar kumangi i mangi le si kini kiten gi badan ang ni apo go down ki compare ni gitu kiten gi badan gitu ki apo sin ardi block tingin nomla ban pin sisai kata lem dangi lek ba thok tinang ni syakmat ru santri kanon gajing lek chapo penusla khat arsnong kumjur chapo shela block te nakalian jong sang ini sim mentah kani ke inquiry team bat ke bangilap nakani gajing lek lang nga jongi bat ke inquiry team ngin sa ajing mut syaka sorkar bat ke ba ka dei ban le nam taban bertahan yakini itin bat kawi ka ba syai galong ba kini itin kistang bat kumangitip hi garilum khasi bajantia kani gari ga jongi gari bajur uslap ka bajur upriap kum ta terte ti ngi ha ka jinge kren ga jongi ngi sulthu begini gitin lada hab uslap kum ta terte ki laban pe ti ka jing kan don jing mut ayu ban ayakum kini gitin lada tang shu hab upria lane tang shum ayu kin Taino, but hot ni sautu ya kajing mut jong housing department galong ba kini gitin abai dei bat kajing sarang yang bakinom sarang shu ma kini gi alloy ki aluminium alloy Andre akawi kaliang pat kipat ba nang kinong song ki kwa ya ka quality ki kwa ya kitin ki balada ki yo na sarkar kin yo ban pendon kam kanom don jingbut ban yo ka batang si samoy kinom la shu ban pendon kam te kata ka jing lap ka jong ni menta ka si matang ni syakmat ko mga OIP ka ladon ka schedule ka jing lecture jong ni inquiry team ya ban nakaling jong seng ini si menta bat hadin kan ni ndang ilalap ke ka baduna bat hang ni tai ki jing duna nakaling jong seng in sa simpat ikiwi ki sinja